Chief Executive Member Berim ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Ardent mela Basaiawmoit uladawan agi Dkhot jangkaseng Nyautrap Youth Council bakin Pynshisha Hapoh Taiew Halor ke Jingkynnoh jogi badai Hakapor belong Chief Executive Member mau baulayo obor bantang jaj igi bamde ki Khasi kumba ki lepen mena lang baki nong patai kubor haki khingat sngi balala asulong press club kiba lepen miru ke kerteng Father Silvanus sngi lingdo uba Ardent mela Basaiawmoit ulai Porsche Taiew ban Pynshisha kene lam kumta ula berngam paniat dakaan persya yaki Halor kenong rem bagi lepen to obriai ke kerteng jungu ya gane uba Ardent mela Basaiawmoit lepen pau ha gejinge kendo bagi nong patai kubor ha ka kandro terek mata ubnai rempang arajar arpuwei hasulong press club pi ke jingkran jigitu ki khana ka thobek ma ukhnam jungki thobek ya le se nganum krani ki bai ki bami kerteng ka thobek ngan ma ki pen pau ki da sei ki kerteng junga u Ardent mela Basaiawmoit but ka jingkran ke chuki ka tho ka pen pau ba ki don kata ka ki kno ba le si de ka por jung ba Ardent ka ja ka ni ka jing tangja ikit khar na kata ka raw le si ki pen i ki kren mo tin ri ka i ka bang adon banong hang ni pi kamut tang ba nga de u chief executive member jong ka dis council ngan hapan tiplut ye ki jinge jong ka council baro ka dis council ka don u chief executive member ka don ki executive member ki ba in charge ki ba pe ya ki trak ba pe ho ya ka por bangalong CM ngala persang ban streamline lani ban penuan dor ya ka rukom trekam jong ka council ringa don hang tai tang ru bana klami ru ka jing syak kno bangale don bor mo ha ji syangi persang gi ki ba tin mar kata ban syu kno lada kadon gunu kecing bakalali se ka bang ngam tharai bakandon ka bakum kata banong ba la tangjat ye kit khar unu chief executive member le onum la ban shushim yak lani ban shusha kno ngakwa ban kren hangni pi ka tangjat kam dei ka badang shu mo le uba Ardent ha ta kapor lani ka ja ka por ba Ardent khar kungor khar lukhi khar mayor khar mujai khar bani shubon ba kini ki khar kanu sparkly ki snam gini ki jai kladon ka ba pani bakadon ka tangjat nadu kapor ba lesingi choban khai ni kini ki jai kladon te phede ban tip bali kadon ka tangjat ke dei kami namar ba haba ushindang khasi ushong kurim ya ka bamde ka khasi umla ban shim mujai chalade dinle kun loi ni dei na ka ta daw ka simi ka tangjat ka thau ba ka tangjat kami namar ba ushinrang umla ban shimjat shalade but hakapor ka bangalong kum CM Hapoh District Council ngam shim lakan ma bakan don ka nugunu ka jing munjur ka jing ban tangjat ikit khar bakin long ki khasi te hakanukur kom kini ki khna ki yo ye kata ka chat kapor kan batai bat ngan sakren ye ka baki kidon kamban le namar ladaki kila tho ban kno lakumba nga ngale jubor nga penun kam jubor ye kata ka kam kum CM ban penung jai kasi jubor yenunu da ka jintip ka jara ni ladang nga tip bat ngale jubor le si nyuma kidon ka hap ban kan tho ni kalong shabana ka bangila ban tim bat kat kum ka jintip ka jangaru ngam tharai ba kan don ka jing tangjai ya git khar bakin long khasi esi kila bandon ki jing bakala haka jing trekam haka office ka department ya kata nganum la ban tipdot kuma ong i phina dong sedong tenrai kam don kanu ka ban ong ba ngadon kata ka jing tip ka bada ka jing tip junga la ajai khasi ya ki pamre ki khasi